Ka jaitbynriew Khasi ka long ka jaitbynriew kaba riewspah bha ha ki khana pateng bad ki khana tang u barim bajah. Naduh mynnor mynshuwa haduh mynta, kine ki khana tang ki dang sah bad ki ïai paw shynna. Ha kaba bun ki khana tang ki dang sah bad ki paw shynna haduh mynne mynta. Mynta nga kwah ban wanrah ha khmat jong phi ïa kawei ka khana tang shaphang u khynnah samla bad ka sati sha ryngkoit, ïa kaba la shim na kawei ka kot kaba kyrteng U Mawpun Jingtip. Kane ka kot ka la don kumba 45 snem ei ei, ïa kaba la thoh ïa ka da i Babu D Bareh. To ngin ïa phai khyndiat shaphang kane ka khana, ka long ka khana kaba sngewtynnat haduh katta katta. La don ha kawei ka shnong por hyndai uwei u khynnah samla uba jai pdeh uba khlem jingmut jingpyrkhat. U kpa jong u u long u mahajon bah ha kata ka shnong. Hynrei ynda u kpa jong une u khynnah samla u la ïohi ïa ka rukom im ka jong u khun uba la shu pynlut phut palat ïa la ka spah, u kpa u la leh da kawei pat ka buit bad u la ai 1000 tyngka ïa la u khun, bad u ong ruh ba un leit khaïi sha ki ri kiba kham jngai na la shnong. Ka buit jong u kpa ka long tang ban lait na u khun uba pynjynjar da kane kaba un pynmad ïa ki jingeh kiba un ïakynduh ha ka jingim ha ki kam shang pyrthei. U khun jai pdeh uba khlem jingmut ruh u la kohnguh ïa kaba ong u kpa bad wut u mih na ïing u rah ryngkat ka 1000 tyngka ba la ai da u kpa. Ynda u la ïaid bun sngi u la leit sah ïing basa ha kawei ka ïing ha kawei ka shnong. Hangne u la ïohi ïa ki briew ha kane ka shnong ba ki da pynshitom beiñ ïa kawei ka khnai da kaba set ruh ha ka ruhnar. Uta u samla u la sngewsynei shibun eh ïa kata ka khnai bad u la leit ong ïa kita kiba pynshitom kumne, "Hato balei kin lok phi pynjynjar sat haduh katne katne ïa ki para mynsiem? Lada phi ïa pyllait noh ïa kane ka khnai, ngan siew ïa phi 100 tyngka bad dei ban pyllait noh artat ïa kane ka khnai." Kita ki briew ki nang ïa tharai ba u shu kren kai ynda ki la ïohi shisha ba u mut ban siew ïa kata ka khnai. Ki la rkhie beiñ ïa ka jingbit ka jong u bad ki la ong ruh ba kin pyllait noh ïa kata ka khnai da ka jingsiew ka jong une u samla 100 tyngka. Kumba une u khynnah samla u la siew ïa kane ka khnai 100 tyngka, ka khnai ruh tang shu lait napoh ka ruh, ka la dem ka la nguh ïa la u nongpyllait im, ïa kaba ka la bat ruh ïa ka kular da kaba ong ba katba dang im ha ka pyrthei ngan long u mraw ha khmat jong phi. A lano mo ka sngi ngan poi ba ngan shad kylliang lem la ka bok jong nga ha une u kynrad jong nga uba leh sbun ïa nga haduh katne. Ap ngan sa ïoh hi ynda u kynrad jong nga u don ha ka khim khait, ong kane ka khnai kaba shah pyllait im. Ha ka sngi kaba bud, une u samla u la mih na kata ka shnong ba sah basa bad u la leit poi ha kawei ka wah. Hangta pat u la leit lap ïa ki nongtong jar kiba ïa ker kut ïa u ksih da la ka jong ka jar ka jong ki. Haba u ksih u la ngat hapoh ka jar jong ki, u la kyrpad kat lah kat ïai ïa kine ki nongtong jar ba kin pyllait im ïa u. Hynrei kine kim sngap satia. Haba une u samla u la ïohi ïa u ksih, u la isynei bad u la siew hi 100 tyngka na ka bynta u ksih kumba leh ïa ka khnai. Haba u ksih u la lait na ka tyrsim jong ka jingïap kine ki briew, u ruh u la kular ban bud ïa u katba dang im ha ka pyrthei. Une u samla haba u la dep siew ïa u ksih, u la leit lap sa ha kawei pat ka shnong ba ki rangbah lem bad ki kynthei khynnah ki ïalang hangta khrui ban pynsaja ïa kawei ka khlieng kaba la ngat ha ka jingriam jong ki briew. Hangne ruh une u samla u siew hi kumba leh ïa ka khnai bad u ksih, bad ka khlieng ruh ka kular ban bud ïa u. Ha kawei pat ka shnong u la leit, u la ïohi ïa ki briew ba ki ïalum shibun bah bad ki ïa bat la u dieng tangon ban beh thong ïa uwei u bseiñ uba la heh bha kham hapoh khyndiat ïa ka shaka trok. Lwen lwen une u bseiñ u par bad u la isynei ïa une u bseiñ. Ha ka jingshisha u bseiñ um don hok ban ïoh jingisynei na u briew, hynrei une u samla pat namar u long uba bieit uba shida jingmut, u la isynei ïa u ruh bad u la siew 100 tyngka ïa u kumba leh ïa kine kiwei pat. Haba u bseiñ u la lait na tmier ka jingïap, u la pynpaw sngewnguh ba khraw tam eh ïa une u samla. Te u da kular ruh ban long mraw ha khmat jong u kumba ïa kular kine lai tylli ki mrad. Te une u bseiñ hadien kata, da ka mynsiem kaba sngewnguh eh, u la ïawer leit kai ïa u sha ïing ki kmie ki kpa jong u. U ong artat ba kin ym pep ban ai ei ei ïa phi kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ka mynsiem basbun jong phi. Bad kin ai ruh da kaba kordor ïa phi. Une u samla uba bieit u tang shu ïohsngew ïa kata, u la sngewma her bad sngewtieng sngewsmit ban leit rung shapoh krem jong ki bseiñ. Hynrei une u bseiñ u la ong ba u long u khun ba marwei jong ki, bad ki la thep lut ha nga ïa ka jingïeit bad wat ïa ka mynsiem ruh. Une u samla u la sngew shyrkhei shuh shuh ban leit namar u tip ba u briew bad u bseiñ ki ïalong tynrai ka jingïashun naduh hyndai hynthai. Ka long kaba ma ïa nga ban leit tur thala shajan krem kine, kin ym map satia, lada ki ïoh kin puh beit ïa nga, ong une u samla ha la ka mynsiem. Haba une u khun bseiñ u ïohi ba une u samla u shu sngap, u la kyrpad biang sa shisien. Kynrad, wat tieng, kin ym leh sniew ei ei ïa phi, namar phi la pyllait im ïa la u khun ba ïeit eh jong ki. Ynda u la kren shngaiñ eh une u khun bseiñ, u ruh u la kohnguh ban leit, bad ki la ïaleit lang ryngkat u khnai, u ksih bad u khlieng bad u khun u bseiñ. U khun bseiñ u lam na khmat na khmat. Katba dang ïaïaid lynti hangta, u khun bseiñ u la bthah ïa u samla ba lada ka kmie jong u ka tyrwa ei ei ban ai sngewbha ha phi, phi pan beit da ka sati kaba deng ha tdong duh jong ka kmie bseiñ. Ki bseiñ tymmen ki shong ha khmut thliew ban ap jingbam ba tang shu wan poi kino kino ki mrad shajan thliew, kin mih bluit, kin khum ïa ki bad kin nguid tylli ruh ïa ki. Kumta tad shu poi une u khynnah samla bad ki mrad jong u shajan thliew ba ap ma ki lei lei. Haba ki bseiñ tymmen ki la sma briew, ki la shu ïohsngew beit tang ka jingpyrsad bad byrngem kaba sngewtriem hi har. Une u samla u la kyiuh thad bad u la thap phet namar ka jingma sairngiew, ka sairngiew jong u bym tip shuh. Hynrei ynda kita ki bseiñ ki la ïa mih napoh thliew bad ki la ïa mut ban khum beit ïa u, kynsan ki shu ïohsngew pynban ïa ka sur ba ong, "Mei, mei,